Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hakasngi hatmajai jong katayo ka santrik uno opera arja apulai ke shnong kongthong. Kalaple ya ka jaka banbu ya ka kongthong Tourist Information Center ya ka diga center laple du ba tebor lenra usor dar jong karai kongthong haringkat ke jingdon lang jong ba rotel kongsen uchaman jong Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation Limited. Ya ka jingalang ha ka diga sngi lapin ya du ba bujrit sing roy po nong balayo ru ya ka jingpin sha no chairman ka committee usam lambakian lenran. Kajing temu jong ganik information center kalong ban bo yaki volunteers man kasngi bikin pediang buram yaki nongwan jong kai bat banyalam kai yaki hakeleng ki benta jong kongthong kuman chupin kan mau baka kongthong gadi ka shnong blayo eka khusnam na ka Ministry of Tourism kum ka Best Tourism Village Kadang jonga kemucaman ka kongthong tourism development committee masim ka kabu mandakasi ban pendapat ba sepi barok ki parari ba mata kasngi ka santarik u Desember ahaja apply nilayo ban flip ba ya ka kongthong tourism information center habat ngakal paru ya fiki perok ibawan najan najingai ban page bat khmi ka sinong kongthong ka bi ka jongi mangitip ka kongthong Western Bay of India subha bai trelang rangkat bat ki volunteer bat ki committee jong sinong kongthong gadai ka jaka juga ka perthei ka ba kham kerpang na ki wepat tin nakata kadang is ban susu ban kerpat jur yaki nong juga ka perthei ba baki wan hangni ide ban ya trelang yaki nong yalam jongi nang ba kinjo ya kata ka jinghun ka jingkmen bat ka experience ka ban sa kan mau anda baklik pai nagani ka shnong kongthong ka jongi kaba baro-baro itip kum ka Whistling Village of India. Shushu ka jingtmu jong ka kongthong Tourism Development Committee kalong balengba ka jing play ya ka Tourist Information Center bangilaban ai ka jing syakri ka bapaka ya kinong jong ka perthei lan ki tourist kibawan ban jingo ban experience ya ka jinglong ka pakerpang jong ka snong ka jungi Hagani ka Tourist Information Center ngila penbek ba nginbo ya kini ki volunteers malakasngi hakaba ya kinu ki tourist ki bawan ban rung hapo snong ngajungi kin yai dengan kat bar ki volunteers hakaba kin yalam sya man laki benta jo ka snong ban sngapat ban yo sngo khamtam ya kani ka jinglong ka bakar pang ngajungi ka bangi khot ka jingruai yo be lengba kani ka Information Center nilaru ban ai ka jing pensai ka babnia siapang ka history siapang ka culture siapang ka geographical condition jo ka snong hakaba ki tourist habaki wan hangni kinjo ya ka jinghun lengba ka experience jongki lengba ka jiyantik jongki balengba ka jingtip ka babnia ka bagi siam tikumta kani ka information center kadai ka ba kum ka committee ngila penbek ba uway pa uway na kinong song ke jongi ki bangada bu kerpang ki bandon ka jingki kli ban welcome ada ban pleng sampha ya ki tourist habakiwan pat haju apol bakin longru kinong ai jing shai ya ka ka bangidon nang bakan long kata kaban sa kan mau ya kinong leit no wan habakiwan hagre snong ka jongi but nang ni sakmat kino ki bawan hapo jo ka snong ka jongi kide ba trelang but ki volunteers jong ka Tourist Information Center but hakjo apor na kalenjongi ni sngo komen ru banya trelang but kitnat ba pheo jong ka soka na ka benta ban payban kmi ba ka snong kong thong jungi kan biang nadu ka khoi ka suba nadu ka jing penbit penbiang but hakjo apor nadu ki jinan kam ki ba kongsan